Ngi aingo yo blay sa sisien mentagas ngi ba. Ngi yo biang ngi mandi. Try la kerhu ngi bro tayo. Mentagas ngi ga bangin sedang ngi tayo. But nga duai bo blay un kerhu fi. Agni ga tayo bro tayo but pinyo ka met ka bakat ka bakya. Pinyo ka yeng sem ka basuk ka bakamen but pinang roy hagajing yaday but blay but aki baro. But nga ai ku blay fi baro i basngap i ga jingi kai ga bang kren. Sipang ga jing khat la kumba arta yo i nga kren ga jing khat ga jong blay. But ngan pen kut no i ga tu ga jingi kai ga bi day ga jing khat ga jong blay. But menta ga sngi na maga ga mandi ngan ai fi ga jingi kai ga batumai na ga ktien ga jong blay. But nga nget kani ga jingi kai ga mangan hikai fi menta ga sngi ga long ga ba kodor ka nong ga ba don kam but ngin ya kham jiliu kham jingai agani ga ktien ga jong trai. Kat ka bau blay u yalam kat ka bau blay u penpau yanga bat nga kwa bangan ong lupai firu ba nginom kirki ngin yai sha ya gaban ap ya ga jing hikai na ga ktin ga jong blay ka bakat kum ga jing alam ga jong blay na mar nga dan shibun ki ya gaban ya thu api gaban penpau api na mar habanga pudi ga ktin ga jong blay ngalap ba ga ktin ga jong blay ga dan khubor ka wei pa ga wei ga lain ka wei pa ga wei ga kentien iwe pi we it khat na ga bible ki dan la ki khubor ki bijrong ki shai ki bo blay u kwa i ga ban pen pau ha ga jing im ga jonga bat bangala ban pen pau shafiru ngai kan lo ga jing men toy fi ga ni ga jing hikai ga bangan ai men ta ga sni ha ga ni ga voice ka ba ars pa san bat nga kwa ngan hikai ga ni da ga banga ai kerteng ga ni na ka we ga khat bat ka ta ga dai na ka shiti shi ga philippi kalau nang ko balai ngan puli na gedekhat ke beningkong bat ke baar. Singa nang puli lut ngan puli tangi gedekhat ke beningkong ba ke baar. Bat nang ni ngini ya shagani ke jing hikai ko ongkum ni. Haga ba wai no ko para banget jonga. To pin kemen no how try ban tho ye kita gijo api. Kamlang shisha ke basito menga. Henry ye pi kalong ke bapen scam. Wapsu po ala bu tho ini ke shiti. Shige Philippi, Ukraine shapang kaching ai jong blake ba don how new brio. Ba wapsu Paul the day e unong kren u bekrau. Henry wapsu Paul de unong tho u bekrau tam haka labanong no haka Bible hi. Namar uniu brio u ong igini giktien. Ban tho yegite gichu api. Kamlong shishaka bashitominga. Henry yapi galong kabapen scam. Fiyo ibo new brio dan gijing la ban tho ban ula tho lai pawa na ga testament ga batumai but hadu men ta gisngi keleng ga perthede gi million gi brio gi puli gi jing tho jo but hagani ga shiti gi philippi u ongi gi ni gi ktien ban tho kam de ga bashito minga kamot udan ga jing ai no blay baula ban tho but udan gi jing pan pau gi bubun ha ga jing puli bible jo but halor jong ga ni gi jing tho ga bo tho ka ba penengo yang ala ni ka ba nga penperkhat yang nga ba utho da ka ba khor ba ba ka ta ka ktien ka ba khor ka ba utho ba de ka khat ka ba ar uang ini ki ktien ka khat ba ar wow to kiar no na kita ki kseu to kiar no na kita ki nong le basnio to kiar no na kita ka ba otcher nga kwa ngan elaborate la ne ngan penshai vi ngan kami tai bnia yegene gktien ged khat ge baar da ka banga ai kerteng yegene ge jinkran na ne ge jingi kai jonga hagene ge voice message jonga ka ba mental ge sngi nang ne chikmal ngan ai kerteng ki laija ki bangi de ban kiar hage jingem kum ki prio ge beshakri yo blay tongin kiar na ge ni ge laija ki ki ba wasul pol ukren ka bible ko ang to kiar na ge de so kiar na kita ki nong le besneo but kiar no na kita ka ba share ngan krani kita lightly hoit nganom la ban pendep men gi sngi na bang kwa ngan kamle jilio ngan le bnia ba na ktien ge jong blay ngan de pen efi ke ege ba ktien ge jong blay ge hikai but ayubu try kurana ge ni bible ha ge jinge de ba kani na bang ala puri ge ni ktien ge jong blay ngai yo iba ha ge ni ktien ge jong blay
don shibon ba ki ba ngimla ban mudur ba uniu brio habo tho igini ke jing tho na gani ke khtien ke jong trai ngayo iba udon ke jingyo I udon ke jingla udon ke jing sno tho habo kuran igini ke ikumba kalong ka ba kalong ka ba kor henrei ngakwa ngan ong fi igini ke por ba kalong pat ke jing minto ba ke ba pen scam wang ite ke khtien ba dai ne ke daw ngakwa igini ke por bangan puli bangan penshai fi igini ka banga ong Kiar nagi nigi laijat. Nakaba nagi ksau nagi nongle basneo bat nakaba otcher. Ngan yalame fisha ka bagin jaman semrei shwaye ka bagin ya chikman ngan pen ifi nakaway ka points bat nganget mentag singin ikut tanga ka points ka baningkong bat kataga day kaktian ka baong Kiar na kita giksau. Fi ifi na pulia ka Bible brokaway laban ong no agaktin ka jong play hagani ka jing shakri ka jing iyo play play shimbo yung ibangin Kiar no ay gibriyo play klembo yung ikumta kwa yung ibangin pankarpangin na di kwa yung ibangin mo henry kabang ngayon ina ka Bible ba play siya yung kwa yung idibandan ka jing isan ay gibriyo basneo ngidiban iit yung nongshon bat ngidaya ka ba ni rap iki knang bakin yung atip yung play Ublem kwa ingi bangin Kiar no nagi brio barok bangin im marway bangin yo I ka bakla manata dengin pet no bangin shonker pang marway ublem kwa kum tau kwa ngi nong ka jingshay ka jika ka badum ukwa ngi nong ka mlu ka ni ka pertai ka bamdan jingmat ukwa ngi nong ka sharak I ka brio ka bam tip lenti bat kata ka de ka ublem bu ka Bible ndrenga shem bau absol Paul ai da ka hukum ka ba bang ni ya ki brio habo tho ini siti igini ki bangai po Philippi da ka bo ong igini ki kiten karna kita ki so nga perkat ba igini kiten lesing is not not bangan ong pi igini kiten ha ka kiten English ko ong beware of dogs na say lap ni brio ki tho akhmat jingkhang beware of dogs tip kitip na yang magadan na kiten ublay let's see baki riksa wa yeng gito beware of dogs nrai kani kitien bang beware of dogs kalong biblical la ni ga dan nga Bible baka dai si siya bangin lang pikir mo haba ang pikir dapat baha hakiktin kasi ang Kiar balik Kiar namar yo bakla bin syadai kata kadai ke jingmut jong ke jing tho na khmat jong ke bala da pim pikir ba kindai badai ne kata daw nga kwang kanong pi ke ni por ngini pet ke ni por wali sngawi e ngan kren lepai ke ni dan preng jong pi le si bi os ngone ke jing kren fila pinum snut nat ban snap inga namar ba le si dan preng jong pi ki be ik sau palat aye le si uk sau bi pen kio jing tia teng ik sau bila le kum palat kum bani ki brio na kwa no pingam kren persai gata da bi i de so mlei mjudan e ga baklang tan re la kalong palat patru ga de bakla nganam dan pol ngan kren ni gatan re ngasuang lepa walit perkhat kum tan mar haga Bible le sila ng kren ga jingi de bi so ka kren ga tin ga khor ba i so ngingi i son re ga Bible ba kren ni so ga kren ga khor do ka tangan da pen i pi na ga Bible fite ba ga Bible ga kren ni so ga kren ni yaki rukom jong ka jing mot aba ang so ko mat ga po ko mat ga de sneo ba de na ga daw ga kwa ga nong fi ga ni ga pa pi puli na ga Bible fin lap ba ga tin so la ni ki so la tho ga Bible ga snolunga bala tho yaki so nadu exodus adu jing pen pa ngan pen infid ter bat ngin si pet kamot ayu ni jing ong jong asul Paul Kiar nakiksau lane pikir ba nakiksau bale hikaya gane ngan sa pen infid kiksau kiba ka Bible ka kran kiksau bat ngakwa ngano pi ni por nan si pen shwa pi ningkong la pi pulir ka kitab Exodus pin lap agalenong ka khatway ba blay ukran ya ka jat ben rio Israel men ba ka dana po jing long marao po Egypt u ang igini giktien ngap ngana pulir na lenong ka khatway ngan pulir na do khat ka ba nak khat ka ba sa ter khnam ba kan shai nak ba jong pile si ki bam de khamtip giktien u blay ngana pulir na lenong ka khatway Exodus ki khat ba sa Moses ulaang kumni ulaang utraya marshitang sinya nganet mino siya bara prengker Egypt tu kuning kong bara obakari Egypt unsa yap no nadu kuning kong paru besyong lor geket hadu kuning kong juga merau ubetreo mau terlihat bagi kuning kong juga merat baro kan salong ke jinglen nyar ke bekrau ke Egypt barok away kat ke tampat Judan limni kat ke taru nam longshu ada yo wairu nagi kun Israel
na sotanat ini ketien upenan kam lingkong hang ni ketien ke jong play kong hen rei ya weiru na ge kon Israel ukseu unam penki ya lau tele ya brio lani ya umran kenang mapini ya tiap bau try ubu ke jinga per hapengi Egypt bagi Israel fi ini ketien ke bau play penan kam hang ni ya lingbau Moses ban keren ki kon Israel uang ini ketien Walet syaptil namar ngan bu kejing punya per mata kesengi. Apalagi Egypt bagi Israel. Namar ngan shimno yang kuning kong jong brio jong berat jong Egypt. Hendai nak bentagi kon Israel ke bersama apa ke yang ke badan ke tu ke senam ke jong kun lang berat agak syaukan. Nak bentagi jong ki ong belai uksau unumpen ki laut le. Dan brio gini kesengi ba syukri belai beting sauru. Ngakwangan ang fin 19 so palat namar ba uplay wala dep ong pang ni nga ukso num pen ki lo tli tang tli num pen ki kay gani ga bomot ngam namot ay utu ukso re tin ukso ne ga krene ga men sem baman ye ga bor jing dum ye ga jing yap ka ba ya ga Egypt ka nam la pen ki nga krene pi men ga sngi ba pi de bin tip gani ga way ay bala da pila sham ga jing penem pila mat yo jisu Christ ga jing em pidana ga snam ga jong jisu kanan ga bor hadu ka tabala rang tang ga snam jong khon lang brat kanan bor ban ye dan na ni ga so ga balang ga men sem baman ga jing peniap kanu tam ga snam ga jong jisu Christ kanan bor ban ye da ngi ni ga jing yap gini gisngi pinom lay lay la na pitip ya ga jing crowd jong ga snam ka jong jisu aba wang hangni uksaw nom ben ki law tlet ga bamot ka bor jigdom ga men sem baman kanam nuot wataman tora plau yeng jong gi khoni stel na mar ka snam ga jong khon lang brat na khwanga na fi aba blay ukraine gi so ukraine ga men sem baman ga men sem jing yap dan preng jong fi tiang palat ga jing yap tiang palat ga jing ya ga men sem ba yap ka wan penteng pi perkhatang ga jing yap nga khwanga na pi na do gisngi ai ba pin light no na gani ai ba gani gisau gani ga men sem baman ka ba berngam ka ba pen ki utlet pen ting pi kanum la na magadan ga snam ko dong Jesus Christ tanganum pen slam ta la pi pulina ga bible pin la ba play ukraine ga ye gisau pen i ga ko ba per tangan chi puli fi na ga kitab kis iem ga beningkong kala nang ka ba arpo way la pin pulina ga nang ka ba arpo way ka khat ga ba khat khandai ka bu ikini gi kiten snap ngan pen i ka khat ga ba khat khandai ka kreni o ahab bari ga Jezebel wong ni men kren ha u da ga ong ni wong try shamela peniap mela shimtiru nama ulit peniap yo nabat u nagabenta to briso but wong ni men kren do u da ga ong ni wong try haga chaka haga ba kiksau ki jilia ay snam u nabat kiksau kin jilia ay snam jongme ka jongme hiken Figa ni de ketien ke bang kwang nong figa de por bau play snautanat ia kejing ya kejing le kejong u ahab ule peniap yo nabat nama bukwa itu ke brisop ndai play penan kam nang ni ketien u ong yu ahab ong me peniap but haba ke Jezebel ke peniap yo nabat ke lentem mau yu but ki sau ki wan jilia ya ke snam jo u ong kum jo kum gi sau ki jilia ya ke snam jong nabat kum taru ki sau kin jilia ya ke snam jong me bat ke jashi sha kum ta bin pulin ke bible ke ga mga kwa no ke piang ni ba ke bible ke kren ki sau ke kren ba gilong ki babam snam ke ga ba ka balong ka ba ijli khmat jong blay bat habo kren blay ni ki sau ni ke kren jang jing ijli ha nganum kren ni ke tan re ke jing ijli ke bo blay snot nat bat bin pulin ke kitab sam ke lanang ka ba arpu ar kada khat ka ba arpo ru ka kren ni snap ngan puli fi kitab sam kalau nang ka ba arpo ar kada khat ka ba arpo uang gini kitin snap ngan puli na ka bible uang hadal nang ka ba arpo ar kada khat ka ba arpo uang ni to pelat ya ka mensim jonga na ka white lam ya ka ba it jonga na ya ka ba it jonga na ka boruk sau hang ni ka kren sipang ka jing duwai ka jong David ya ka jing da ka jong play na ka benta ka jing im jong uban na ka benta ka Jait dari Israel wang pelat yang mau ang pelat yang mensim jong na ka white lam but ya ka ba it jong na ka boruk sau ni ka kren sinan yo satan yo satan ni ka boruk so baka no ba play unyata but yang sau apa ka bible ka kren na gidur ki per
ngala de ong pai bi wali sno yo so I la penyesriam ba so ba mensem baman ba ka borjing dum ba la kren ba de ba po ba de ba bomlong ba de na ka down bi puli na ga bible snga bangan pen infi ka tho ya gini wat u jisu ru kren ki tu ganong ya tu ganong kanan na ba ka wan pha duai wang mjubet ban shime ga jing bam ju gi khon ba ban bread shake so kren japang ga jing em ga ba po ba nang ta de kren pi na puli ga bible ha ga kitab jing pen pa ko nang ba khat du fin lap kata kadai ke lenong ka ba ar pu ar fin lap e gini kitien ka ba ong gini kitien singa ba ngan pulin de khat sa wong ne ngan pulin de khat sa wong shabar kilong kita ki so bagi ba ai so bagi ba kret ba ki ba penia ba ki ba mani play tau ba baro ki ba i ba tau i ga lam le kani ke kitien ksawang ni kran ni brio ki ba pois du job ki brio ki ba fake kran yok so ga bible kran ha kitien ka ba bam snel tanat kitien ka ba po but nga kwa ngan ong fi ni po ni pet ba na ni bible ni ba ong po hang ni kiar na kita ki ksaw kani ka ba bengi puli menera do basdang ka shiti shi ki filipigol na ka ba lai de khat ka ba ar ong beware of dogs lani pikir lani kiar no na kita ki ksaw Fitip ngan pensyai fi menagisni ki kini ki ksau ngan pensyai ba kumnungin kiar mata dang dan em ki ksau kini gisni bangi deban kiar ngan keren lagi keren na magade kitien ke badana ke bible ke de ke khor tang ba kumbau absul pol utho ngaro ngan puli fitip ne am da fi puli na ke bible aga bo petras utho wang kumne ngap ngan puli na ke shiti ke jong petras ke ba ar kalendang ke ba ar ke khot ke ba ar pu ar wang ini ke nrai ke la jahaki ya ka ba ong ka ka parshi ka ba shisha uksau ulawan pai shala ka jong ka pri bat ka sniang ya ka bala pensuk pensai shala ka ba saiki sachi sin ngan pule hendrai ka la jahaki ya ka ba ong ka ka parshi ka ba shisha uksau ulawan pai shala ka jong ka pri bat ka sniang ya ka bala pensuk pensai shala ka jong ka ba saiki fi gani ka kren kani ka tian nang ning an sa pensai fi ka kren shapang ki nong hikai ki balam le habo azul pol ukren ya ka tu ka khat ka ba ar jo shiti shi filipigol no ka balai habo on kiar na kita ki sau ngano pat pen shai fi ya ka tu ba on kiar na gi nong le basni kiar na gi ba share ya ka tangin se pet ka way pat ka voice message ka bangan sa ai henrik ngini kren men ta ga snin na ka ni ka ba on kiar na kita ki sau ki sau ga bible ki sau ga bible ga bo petros thong ni ga dei habo on uksau ulawan pai shala ka jong ka pri bat ka sniang na ka bala pensum shaka ba sakti shaka ba krisum kti le pai biang kani ka kren shapang ki nong hikai ki balam le ki nong hikai ki bishukor ki nong hikai ki bakla bat nga kwa ngan ong ipi ga ni gapor la da fi kwa ban tip ga ni bo aso pol kuran ni on kiar ni ki so kamot kiar na gi nong hikai ki bakla kiar na gi nong hikai lam le kiar na gi ta gi nong kita gi noi thol pa lam ler na mar hagini gi sngi em gi sngi gi bukumta bat nga kwa ngan ai gi gi jingi kai klang ba kan gi jimin toy pi ngini pet ki e gi ta gi be hikai lam ler bat kumlo ndrai to ngini pule biang khindiat mentan ngala pule na gi shiti gi ba ar petras kal na ba ar khar ba ar ka kren japang ki nongi thol pa ki ba wan pai biang le si gi ba la tip gi jing shi shangan sa pen shai gi ta bat ukren japang kita ki nongi kai gi ba lam ler nang ta de pule na gi kitab sam kalau ka ba arfu ar sngap ngan pule ni kitab sam kalau ka ba arfu ar na ka de khat ka ba khat ka de khat ka ba khat rio pe u tho e ni kitien hagani ga sam ko do debet kalau ka ba arfu ar khat ka ba khat rio na ba ki sau ki la ker sau dong nga ka jingi sang ki non kam snio ki la ker ko nga ki la som ye ki kiti ba e ki kichat jonga la da fi kwa ban tiep khndiat ngan chipin shai fi na magani ga dan kam fi bin tiep kani ke sam ko ba ar pu ar la pin puli ka brockway la ju ai ka tengi ka de ginong tho bible ba ka de ka messianic sam ka de ka messianic sam la ne ka sam jong uta u messiah u bala sle jong blay ga ba kren jaba jesus christ ula don pa ka jinio i na ne u david haba ukraine ga ni ka tien Ukraine ni katu kitien ka ba lesi pipulil nang ba arbo ka ban ko ang u blay blay mala ino nga fi kani kitien Ukraine u jisu aga porbo dana ga tien fna
fi ni gede jingkren ka ba nga kwa nga ngi fi gede ka ba u debet ul adep yo il pa ba ya ka ba jisu sha na ka ta daw la ai kritan gene ba gede sam ko jo messiah la ne ka messianic sam but na fi puli gene ka sam filap haba hangni u debet u poy ha khat ka khat rio ong na ba ki sau kila ke sau dong nga ka jingi sen ki nong kam sneu kila ker kot nga kila sumi ki kiti ki slajat jonga fi kane ka krana ne ba ki tu ki shipai rom ki tu ki jong herod but baro ki tu ki pharisee kiba penram yu ringkat baru pilan but nang tade kham tam gitu ki beso mi u habu ong ka jingi sen gi nong kam sni ko mat gitu ki be lum lang ban plan ban plan mo da gi lenti ki bobon kum no ban frame yu jisu bo un nadu ki jiu gitu ki mo gi farisi gitu ki sanhedrin but nang tade hadu ang taye gi jeka ko jong pilat hakanu ku kom ba gi frame bo jisu ni badai nak kita kena wang hang ni David wang ke jingi sen jong ginong kam sneo but nda fi pule ba hang ni wang ki sau kila kia sau dong nga kila sum ye ki kiti ba ki kijat jonga kani ke keren japang gitu ki sipai ki besum fi kini ke kiti nang ni kamot ba kini ki brio ki sum yo jisu de ki sum ki plan ke besneo ban peniap yo kani ke keren haga jing sko tho jonga bang pule ke bible kani ke keren ya u antichrist ya uta ya kata ka mensem ke ba le persya yo chris na magini ang egi klami tho yo jisu baude u messiah uta u chris u balasle jong play bara bagi sumi utau bala slek jau blay nga kwa nga nawi fiya ni gapor but habala penan kam na kaktin ksawang ni kaktin ksawang ni kran siya pang anti Christ haduk mentafin lap bun pa kibalong anti yo Jesus Christ kilong anti jing pen slek anti yo ben se me khoy ki kran bam dan men se me khoy dan ki be kran ba mdan shu ki jing al jo men se jo blay dan ki be kran ba mdan shu ki kamba dan ki be kran ba mdan shu ka ta ka jing duai be brio kin kran ki thle nan tam dan shu kilong anti ya ka tai aba on Christ kemot upala sle ka kran ka jing pen sle but dai na ka daw hagini ki sngi ni dan shibon gum kita but hagini ki khat ka khat riwang naba ki sau gila ke sau dong inga kaba kita ki anti Christ kaba ong anti ngai bisu to obalang persya yo Chris ki bekran persya ye jing trai ge jo blay ki bekran persya ye jing ai jo men sem bekhoy ki bekran persya ye jing trai ge jo blay ge ni sngi ki bekran persya ye briu ge bala sle jo blay na kwa ge ni ge por bangan ong fi u absul pola bu tho ye ni gadan ge jing tho ba jilio gadan ge jing snut tho ba jilio ba nga pule ge ni tang ni ge ktien ge ba ong kyar na ge sau ma perkhan ngong try hadu balai ba absul pol udah ada ge ktien ge ba e ba ong kyar sendan pikir patch jinga dong beware haba ong beware kaman udah ai ka warning ke balong stern ke bakhlanya du kata bangi dei ke ban pet ba ba tang su baklan in shaya lam bakla namar gidan gine ki ba ong Petrus ki false teacher la ne ki tagi nong ikai ki ba lam ler bat ga puri mentana ne ke sam aga jing su tu jonga kita gi badan ke spirit of antichrist la ne ke mensiem baman jong ke jing persya yo Jesus Christ bat ki ba persya ge jing pen sle kata ke dei ke ba ngakwa ngan ong fi ba Paul wang kiar nakik so let's say pendingo habang hikai gini namar kadai ke bejili wadu kata-kata fi ngan pen fi singaba ngan definement dari singi kat bala ngan pen fi gini khnang ba fin shai ngan keren kham gini namang kwa ban ya dai ge riba ge jat ben real na ki jingi kai ge bakla ngakwa ba ge brio paro ge bala ban yo sngo gini ge jingi kai kan pelong fi fin shai men dari singi singaba ngan pen fi habang keren nang ni bu ong osul Paul kiar nakik so ngalapan siya fi giksaw ke kren siya pang kita ki nang ikai ki balam ler ke kren siya pang kita ki bapersya ya ke jingpen sle ke jong Jesus na ki antichrist ngakwa ngan dapen ifi kenang bakan siya ngan dapen ifi ki ay kita ki nang ikai ki balam ler ma ki ay ki nang ikai ki balam ler lesi pisu ang ngasya yos ngo ki priwi ang ki kris lam ler Nang tanya ngisi puli Bible tu ke sam ke tu ke kitab gospel ke tu Matius nang baru sabo jisu ruang kit mi ki Krislam ler hagi sngi ke bakado
But laslam ngayo snow bagi priu ki Chris lam ler, ki Chris lam ler. Tentang wat yang ngiru dan ki priu ba penbena bagi ki Chris lam ler. Nga say snow ngo tentang snow tiang ro ila dia bagi priu ingi bagi de Chris lam ler. Nga say wat naga Bible ki kita ki balam ler. Ki kita ki hikai bakla no. Ki kita ki false teacher bagi bu nang ni de Christian English kita mau kita ki nong hikai ki balam ler. Ngan pensyai fi yang ini kinong ikai je balam le ngan pensyai fi hagi like kategori lani hagi like kerdan yang kinong ikai je balam le da snap ha da snap ha yang ini nama ngakwa kan syai kedar mentang sini ki ai kinong ikai je balam le da syai bayo bi syukran kelumar yo bi syili ong kitu ki de Islam le tu de Islam le yo kalong ke jing wit pen ban pi no play yo kawan pen ban ke be yo ka pim sing tu bi syukran ka cebalap ngakwa mentang sini da pensyai ki ai ki Chris lamler kat kum na Bible fi haba pitras utho na to gishiti ba ar kala nang ba ar ukuran Japan kas uksau ubalet pai biang chala jong ka pri ukuran Japan usniang ubahadin bala pensuk inside ulet biang shagatai kekti fi ketu kektian kekran shai bagi de ki nong ikai ke balam ler ngan pen shai fi abag kekran ya uksau ubalet pai ban jilia ila jong ka pri kekran ni ki brio snaba kekran ni ki brio u e nong ikai balam ler uta ubalamat ya ke jing shai ke jong mensim jong play ula yo bor jong play ula tip ke jing shisha ke ktien ke jong play ula snot ho yo mensim ho jong play ula yo jing pen pau jing shairo but nani thoi fi hadien ke mensim man kai le ke jing im jong but nang ta la pen mat la yo u pai no na ke jing shisha ke ktien ke jong play but usaya lama ke mensim man but nang ta de ukren persha ke ktien ke jong play but upen kala hikai baklai ke ktien ke jong play da ke jing pen sle ka bawan na ka bor jing dum ya ka ban pen baklai ke bri ke bubon hagis ngi ke bakhado but dai na ka daungan sibu dengan ke ktien kita ki bala yo mat ke bor jong play but ke ba pai no na ke jing shisha dien bagi la tip ya ka but ngani tu ifi ki ba kren persha but ki ba pen kelanya ke ktien ke jong play ban hikai baklai ka kita ki dei ki nong hikai ki balam ler but hagi ne ngi ngan sapen i pina ke Bible ngidan sibun ba ki bakum kita haga perthihi mentafin yo i kala mi gene badena ta daung ko ngan ong lepai fi gene ke por de ngap ha wat apa pis ngap yang gene ke por ka don ne em na ke Bible tangini puli khndiat na ke siti ke ba ar ke jong Timothy kala nang ko ba ar ngan puli na ke khat ke ba siti ke ba ar ke jong Timothy kala nang ko ba ar ngan puli na ke khat ke ba khat riu ko ong henrei na kita ki ktien bathala to kiano na markinia nang khamya che ke jing bam riu blai but kita ke ktien jong ki kan bam kum ke ba bampong na ki balong ki jong Hemanius baru Philetas udah tho de ke kerteng ini ki brio wong kumno ki brio ki bala baklano sepang ke jing sisa ki da ong ba kata ke jing mi pat kala long lupa but ki ya pen kelon kram ya ke jinge jong ki way katakan kedai ki brio ki bala tip te ki jing sisa ko Hemanius baru Philetas ong Apostle Paul wong kiar na gini ki brio ki bala bakla sepang ke jing sisa ki bakhlem yang syo ke ktien ke jong play ki da ong ba kata ke jing mi pat kala long lepa kamot ki lam bakla ki brio bat ki pen kelan kram ke jing jong ki way fi kata ka de ke bangayo i ha jing kai bakla ki kada pen kelan not ki kada te mrao ki brio ba kim tip syo ke ba dei ba kam dei bat kata ka de ke jing kai ke ba bakla kan no ke jing kai ke ba phimla syo ban pet but bishar ban risen ko mo ong no ktien pareng kapa pimla shu na ladi ka balalong kapa pim tip shu ban perkhat ka ta ka dei ka jingi kai ka bakla kapa wan na mun si mo khoi kan pen shai fi fins no tho ban tip ka ni ka dei ka jing shisha ka ni ka bom shisha hare ka ba wan na ka mun si ba man ka dei ba ki brio ki la long ngan ong no ko ni la long ko mo pen thame ki kim tip shu ye ka jing shisha ba ki la nget klumari ka ta ka dei ka jingi kai lam le to ngan pen ipi ka ban kong dei ki ta ki brio ka ba ki egi no ikai ke balam le wanin kong udu ba tip ke jing shisha henrei ula pai dien no ba ulet hai no sha ta ga jing long jing em ka barim ba nang ta de udu hikai persha ba upen ba kelas nan ye ke jing e jongki we ta de no hikai balam le nang ta de ga ba nak wa ga pen shai fi uba hikai ba kala hang ni ngakwa pen shai ba what you kren plumar uba hikai lam le de brio bombs no thu e ke ktien ke jong blai henrei uba hikai pa de ka ngangalap ba kata ka de ba maru kata ka de ba ma
Katakan dia bama 10 PhD ki karen ke beningkong kalau nang ka baar bara ka we kala kalian bawa sulpal uang ngala kucimut menganum tibi di tang yu jisu berasaan pernah uang ke jingkren jangan kam desu de ketien jangan jing start brio andre de jing peni jang mensi mo khoi be de bor kenang ba ke jinget jang pi nganum shong ke jing start brio andre ke bor jang play tapi puli ukran jang ke jing start ke ba ken jaman sim ke ba ki bekrawo tri kim snot ho fi hagini gi sngi ha agani ke baar khambon hagari ke si jantia ngan ong fi gani ru kadi jingi kai ba bakla kani ru kadi ba kadi kinong kai ba lamler ngan boy fi ngan kren da ba kham u brio u bam snot ho i gtien ke jong play tang ba u ba hikai ti gtien ke jong play u yang ite na platform an hikai u yang ta na jrong pi bo program de ukuran yala diru snot ho baru persyang man hikai pat lagi brio klem snot ho ya gtien ke jong play But habau hikai ke ketien ke jauh belai klemes ngau to. Mudur ke besnap kin poison no. Naga taga daw ngan ong ifi lada ujisu ang lada bomat la uyalami bomat la. Argo gini poison ke teliu ubalet jing sang ubapli ude ubamio iba. Udon kamani ke jing shine ke ketien ke jauh belai. De pibu nong hikai da ubaya la diru tip bahai ke ketien ke jauh belai. Teman ubaya lamba klaba kumta. Hatom de uta udah tahu bam tiap yang ketin ke jauh belai kita lagi bam snot ho yang ketin ke jauh belai naman yang ketin ke jauh belai dengan keren ni dia berjerong ni yang ketin ke jauh belai pim lapin snot ho tang dah kekli jauh pi dah kecing start beri pinum lapan snot ho lesing anda pulih ni namar bapini syah yang kini kepor tang ini pulih ni nak sidi ki keren ke beningkong kalau nang kaba ar ngan pulih nak dekat kaba ngan pulih nak dekat kaba ni wang wasopol thok ni wang lakum taru ni keren ke jing start apa yang kita janai hendai ame ke jing start jang ni ke pertai limni ke jang ke berkrau bateri jang ni ke pertai kaban sadu no hendai ni keren ke jing start kaba ri jang blay ya kaba la buri kaba blay ulah temu mencua kita kenangi ke buram jangi pi ya kata ke jing start ke bala buri ke ke bala penpau do blay hai ke briu ke bala da mat ke jing penem ke bala da kharsin bat ke bala yo mensi me khoi ke jing bat kita ki la i ke ban snot khoi ke jing start ke bari ke jong blay o absu palang ni tho na mai la diu de start ya la diu de snot khoi ke hukum u de riu puleu de bala pas na ke theological seminary ke jong to u gameliel la de pin pule u let skola pa kilikia ha ke institute ke ba paunam tama gitu ki por bat na khwangan ong fi nda habo shamil Jesus Christ nda habo la khasin la pen baptisi do men sebe khol la pen hab ki khmat jo o gitu ki sarau but baro to ko barim kala hab lot uyo imen ta de jinyo ibe kan jamin sem uso tho en ki chidi uso ong ni ki ten ngam kren sho i ki jing start ka bangadan ngam kren sho i ki jing start ka bakin japer te reng kren ki jing start ka bari ka jong play ya ka bo play la pen power kita ki be you but dai ne ka daw nga khwanga nang ipi don shibon ba hagini ki sngi ki ba nget ki ba pli ki shonga ka jingi kai ki ba unongi kai u khlem snut ho e ga bukuran but mano be lamba khla hatom dai kita nakita ka daw nga khwanga nang ipi what you ang ki krislam ler khlem snut ho fi nga khwangan ong ifi la ngan ainuk sa ko ki dan te ki nong ikai ki ba yo certificate top Masih baik ki kot kubal masih yo i wat cedharu dan ki nong ikai ki beli ikai du college du school wat ki belong doktor ro ki beli daga certificate ke ba shutong shutiet e certificate bat ki long nong ikai ki long doktor kan poison un poison nong pang hato kam lagi jing syukor ka bas ngoma kata ba u doktor u bakhlem pas medical ulai sumar yo bri pang senun pai kadege jing syukor ka bas kai kata unongi kai u bakhlem pas ulai kai college da khabu yo da certificate thong shanu ki khna school kin pai kaju karukom aga bakin jamin semru aga ni jing shakri play nga ai mga like dan ki nongi kai lam le u bening kong tu de boda tip ndre pai din no ula yo da men se maman udah pen kelani ke ting ke jong play pen kelan kerame ke jinge jingi bobon tal de bo matam ade ba ar de ni ru ba ma kini ki ba ar ki badani ke ketan do de ke ba ma ba village snap e ke jingi kai ka balang persya la ba no ka ba ngam persya ka ba tip de ngalaji os no i brio ba ki krane ke bible daga jing start brio kabang ada snolungo ro bang nga snolungo ba kikiran lagi keren bagi brio ki ngai lagi ngai but
Shanoni pa ya balong kum ta ka bamat. Unang hikai uba hikai ru ila dia umtep uba snap ru umtep but unget ya kata ka bala hikai da bakhlem da tep shanoni pa kade ka bama do ka ta ba ka taru de ka wei ki kedan ya ka jing hikai ka balam le ngala ngan ong ka taru ka de ka jing hikai ka bakla ka jing hikai lam le but ki balai na kwa bin snap ba gini ka balai gini le ka long common ba gini ka sni na kwa ngan ong fi ha gini ka sni ka long common ka ta ka de ki ba hikai lam le na ki ba hikai bakla ngan bu da ka tin ki ba snot ho e ka tin ka jong blay Henry ki batani ke tin ke job lay kat kum ko jinkwa joki. Kita ka dai ka balong very serious agini isngi. Bagi brio ki bala yo jinkun sle. Ki brio ki bala don ke jing ai ban kran ke tin ke job lay. Ki brio ki bala puli ke Bible bagi snot ho shibon. Blay lopen power ki. Henry ki balen ye ki katu kat ni ke jing shisha. Kibatan siya ke convenient ke jong kila ni siya ke taga jing ban tani ke tin ke jong blay siya ke jing sngo biang jong ki. Femi oi agi ni gisin dala hikai palat ega prosperity. Ngampur siya ega prosperity nga nangay bau jisu kular bangi day ban roy. Ma Bible ko ang wat siya ega himaw blay bet ega hok jong ui ke insa ailang tam kaman unda kerhutam yungi. Kuran na tu si gospel Lucas nang bakat prala pi puli habo Petras uang yu jisu ngila eno iki barok ngila bot mengin yu ayu jisu ang nunu bala eno iki barok na kabentaga himau blay utau bala eno iki barok nam taga himau ka jong blay ubanum yo pediang bonsha hagani persis ngi kata iki jingkerku baraga pertega bansawan ke jingem bam jikor wali sngo bakla nganget ye prosperity na kuwa nga nang finrei kambon gibriu menta kitan palat sigataba ngin ai pisang ngin yo nang tade wanra biang ni gata ka wei nang sipau nang tade tan siga convenient penrung gibriu siga hukum pen weng sipang siga jing ai ngi tan de ngim tre ban yang aga nongrim ngim tre ban yang aga nongrim nganda kali gibriu pidana menta pidana ke jing ai ne pidana ke hukum gibriu ge ongida ke jing ai ndangi yang ke jing ai nangi hikai bidang iwan rabi ang hukum. Badai nak kadang ni poy ke jaka ka baklan ka baklumar. Balai namadan gi nong hikai gi batan kat kum ke jingdan kam jongki. Fi namar bangi dan kam pisangi tani ke tin ke jong play tang shi ke pisa. Ni dan kami ke brio begini bon ji sen tangi tan tangi ke ban penber ni ay ke brio daga tin ke jong play ke tin ke besnu tenan. Ngemi kai be ke brio gen ba ke ding fna ngemi kai ke brio mo ngemi kai ke brio begin lenno ke maladi ngemi kai ke brio begin ya ne daga lenti ke be kim ke bo jisu hikai ba in hap ye ke ban rung ban penshitom ban hap ban wat ye ke daga mo ke daga jing ngin hap ya ke tes ke mo ni klemi kai ban daga brio ke kendo pa ke jing ki klumar bagi poy ke jaka ke be daga poy geduk ke keduk ki kelumar bat ngakwa kana pi ke besniu ke dei kata ki nongi kai ke belam ler ke dei ke besnau thu ke tin ke jong blai hanai ki batan ke tin ke jong blai shige jingkwa jong ki kata ka dei ke banga nga snsi banga ong ke bi dan ke briu ke ba pen baklai ke briu ke betan ke briu ngana puli fina ke bado ngana puli fina ke tin ke jong blai what hangiru nga i kumba u aso pol wa debio ilu pai ke ne wa nga ke siti ke ba arti mati kalau nang ke balai ke khot ke bening kong wang to tip ke ne ba ke singi ke khat do ke wan ke pol ke sitom nganum puli lo ke ne ngan puli tang ke khot ke besan wang ke badan ke dur ke jing riu blai re ke balan ne ke bor jong ka na ke ne ru to pai no fi ke bomot ki bala tip di ke jing shisha ki be snot ho de tin ke job blai ke bedan ke dur jong ke jing riu blai ki be pinda pet ki riu blai ki biang na dong sedang henrein da ha ba ki hikai ki tan se ke jing dan kam la jong ki tan se ke buram la jong ki tan se ke jing pau nam la jong ki tan se ke jing yo nong la jong ki tan se ke jing biang jong ki nga se ong borobor what I bangin tan ni ke tin ke job blai ai ke tin ke job blai kan penwan duringi ndai mangi ban tan ni ke tin ke job blai se ke jing kwa jingi Red ai ke tin ke jong blai kan tan kat kum kan nong rim jong ka ba ke jing im jingi kan ye dei dur kat kum ke tin ke jong blai kata ka dei ke bang kwa ngan ong fi ngan se pun sha shu gani na mar kan ye dei ke bajrong na bang kwa ngan hikai gani ba pinum sha ya lam ba khla ngan kwa ngan ye da ye fi ngan da ong biang ki ei ki nong hikai ke ba lam ler ka ba ning kong e ki dei ki ta ki ba la tip ye ke jing shisha ba ki ba hap not na ke jing e ba ki yo priang ye ke bor jong ke jing dum
baki hikai pen baklai ke tin ke jong blai da ba pen kelan ka ban pen kelan kram ye ke jingai jeng ke bobon kita ge de ge matam kita ge de ge nong hikai ke balam le nong hikai ke suat kita ka ba ar ge de ge nong hikai ke ba yala derum tep im sung tho ye ru em baki ba lek ru ki snap ba nang tade ye ko ngu lak ni kita ba poi klumar ba ye ngai lemmer kita ngak ko nong ipi nang ta ka balai ki priu ki ba hikai ke tin ke jong blai ki ba tip ki ba la snut ho ki ba dan ge jing ai Henry ki batani ki tin ko joblay sige jing kwa jo ki kita ka dega ba mana ki ba matam but ngalapan if you like ligi ni ki nongrem ki e ki nong ikai ki ba bakla but de na kita ka daw haba apso pol to ki ti ki Filipi wang kiar na kita kikso na kwa menda gisngi haba pisngap ki YouTube pi pet ki mo ki nong ikai ki bishabar pi puli ki kot ne pi snap hang ni shlong ne pi pet ang ni ri si janti aro de pet ba ke ye dei ne am na ka tin ke jong play ba yo kham ye dei na ka tin ke jong play de pet ba ba yo pi poi ke jaka ga ba klumar ma dei ne ka daw nga hikai knang ni ne ma wasu pol da don ke jinkit kli ki ba ngai habu tho ni ke tin wang ban tho kam lang go bi shito mi ngan re ye pi ke de ben pun scam upun scam da ide ga bu ong kiar na ki ksau kiar na ki nong le bas niu kiar na ga ba che nga zapan shai ki nong le bas niu ye ga ga ba che re min ta ga singan kren shwa tang ki ne de singan beteng biang ki ne na mar habang a poi shi ga jingi kai ga balam ler ka ne de ga don kam e ha gi ni singi ba khat do ban ni kai ru pi kum no ba pin tep shushu ban ya da ya la de ye ga jinga jong pi na ki jingi kai ga balam ler to plain kur khui pi ga ni ga singi la pen i fi na ga tin ga jong try but don't need to why but fi khnang bo bleu na fi ge jing pen sle jing shai ba fin tip e tien ge job blai ba finum shai lam bakhla ha ge ge singi ge bakhat do don't need to why ku try ha ge ge por blai nga ai ngu ime ha ge ge mande ngala la ban ai ge ge tien ge jam e shi ge ge banget ge try but ai ba baro ge ba yas ngo ge jing kai ke na lo ge jing men toy begin de snow tro op pa blebe e jonga yagni ga nongrim ka ba wapsul pol ukran ma khade yingi ban kiar na gik so khade yingi ban kiar na gitagi nong le besneo ban kiar ko try na gitaga ba otsia man ga try blebe e ngala pen shai ki ko pa kat kum ga jing shai ga bangadan bagi dan kin try blebe e ki brio blebe e jonga gini gi sngi be hi kai lam ler ki ba ga min sim ba lam ler ka try ki bar ki be yalam ba klai gi ba bon na ga jinga ki ba shisha shiga ba lam ler try rap ya da ki ni gi brio ai bor gin try plat gi brio jingi ya rap ya da gin try bangin ngop gi jingi kai gi ba kla try ga try men sei gi non kren ki ba dan gi ji tip lam ga ba be ki bom sim la thang nan sa gi ji tip lam jong ki re try gi ba dan gi ji tip lam ki ba ga motive ka jing tmu ga be try ya blang a dry ya ga ba men ya rap gi ni gi sni bangin la ken try ya ga ban yo i ga ba shisha bat ban nang ban pai no na ta ga bam shisha try ni ai lo chme ga buram ka teng ga do chi sungi dry amen to blame kur khui fi nge ka long ga jimen toy ga jing em ga jofi amen